Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rasyapi da ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Ha kajing kan bat usembot menteri rang ba kejela ba Preston Tensong bantua jingmot halor kajing dawa jong kipat ba ban pun karya no ikjai ben reo harajan na them yo maulong tangi kitu ki batre shisha ba kitnan ba pero jong sarkar halor kani nakaliang uba Preston Tensong ubalong ru usong konor jong ka high level committee ulaong ba kani ka kamenta kadang sakot ha kajing bishar hayeng syari ba nakaliang ka sarkar kadang pun karya sasha ban pun karya no yaki syaki quarter batre kamenta ka Shillong Municipal Board Hadin balayo da kawai perkajaka na kabenta kani katnan. Halor kani kajipun kriya ikjai ben rio harajan uba Preston Tensong ulai turu basyan an sakot lang ro USM kahima meliam ha kajing lang jong ka high level committee banya selok halor kani kakam. Tem motor hadum ta kadang don biang ya pok high court ha kabakan sapoi biang kan next sharing kata kadi kawai ten rai in the meantime bada ngina pok ro ngidang ya sai te menta very soon ngan sakot ya USM jong kemelit ha kabangin di penbaik iki katukan neki benta bat ke ba mentang ngidang persyang ro ban wat ya ka ngidang plan menta ban shift ya katukan temporary office jong municipal board ro aga bangidang le ya ka inventorization chanungin shift ya katuka office jong ka mikla ka municipal Shillong Municipal Board ka ba menta ki occupy haki quarters ki ba ngidai ban ai ya ki tuki nong tre ki banang tai te mentang ngidang ya le ya ta kenang bangin yok ban shift no ya kan ke temporary office jong ke municipal board syaka wei pat ke jaka kena bangin yok ban accommodate pada ye kini kiba nang tai kinong trei jong ke municipal board bangin shift syaki hakate ke jaka ka bamut ye kinong trei jongi nai keren ni ki wei pat ni keren tik tang ye kitu kiba don kibla sa la slem kiba trei part and parcel ko mo pi kiba trei bat ka municipal board Shillong Municipal Board ni ngi treat ye ki kum ki brio la jongi ngin penbiang ye ka quarter jongi ka jaka sa jongi ka babit ka biang namar ka ada part and parcel jongka jelam ngin baik laya ngan sakot no very soon ni ha ka minesiong ni slok piang sabaru sir da kam ta ka issue ka jaka pi kan ni kan long hadin ba ngin yo iko dan naka high court namar ko mo pi kan ki issue la wang la apo ayu te hadin baladep kata den only officially ngilala ban khot ye kan meeting jongka high level committee ka bangadon men ong kolong tang we ini ngilai song man ngabun sit ngilai ju kendo ngilai keren ka ka bangamut ban ong kolong ba ngi ladengin not necessarily ban I kerteng bet ILP ka jemut jonga kan nuko nuka an kemnge kan long bet ILP like act ILP like kan mau kaban long hi more or less ko mga ILP tang ba nai keren wat ong ILP mo namar kan ke entry ke exit kan yai hakata kadur na tangidon kan ka Meghalaya Residence Safety and Security Act 2016 ka bamenta ngidong on the way ka bangi kwa ya ka ban amen ban strengthen susu ya kan ni te kata de ka way ki issue ka bangi kwa ban strengthen but ang ko mo ping mentau benai ka ngimut ban song ka cabinet kan don ka full presentation ha ka bidai ba kan ka propose amendment but hadin jong kata ngipa sa cabinet if need be lerga cabinet ka approve kolong ikwa ban le in the form of ordinance khanang ba kan state ka kam te kata ka bangi propose ko mo pi ka amendment kalong ba kan long ka ILP like kabut ka ahin ka balong hi more or less kum ka ILP namar ba ko pi kan ni data ka kertek mo ni keren ni ka kerteng ngai ngong pi ngim da don kam bani keren ni ka kerteng ngasuthu ba kini kiseng bahalang nu ki barasta ki banang ki nong yalam ki babiang ba ki bala long misyot ki bala i ba ngasuthu ba kiru kin suthu ya ka ju ki jimbut ba la dengim ai kerteng ILP ru ngai ngidon ka mekanisme ka balong kum ka ILP ngatai kata ka lai rap sibun te ka banga apil ya ki ka long ba to ya ngini trelang bar government we are transparent anytime ka bangide bani kendu ngin ya kendu nga kerpat lebih ong na kaliang jong katuka kenhun ki seng bahalang ke don khatar khalai hapok ka jingelam jong presiden uba Robert Jun Khajarin lebih ong haka kenhun jong ka KSU bat ki wikiweru ka banga ka kerpat ikolong ba ngin ya trelang iya ka entry exit ngin ya tre shitom karbala ban pendep no kloy ka bala bat ka ba aru iya ka ni ka amendment bangin pendep kloy ka bala khnang ba ko mo pingin yo ka an ka ba klan ni yo ban thawi ka rules ka ban long more or less kum ka ILP